Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ha ka por kumba 8 baje mynmiet jong ka 6 tarik u Nohprah 2023, ki pulit ka kynhun Anti Narcotics Task Force jong ka West Khasi Hills District ka la ïoh kem ïa uwei u nongdie drug uba shong ba sah ha Mawlai Nongkwar, East Khasi Hills District. Ïa une u nongdie drug ki pulit ki la ïoh kem ha ka shnong Upper New Nongstoiñ bad ha ka jingtalasi ki pulit ki la ïoh kurup 4 gram u drug, 43 tylli ki tyndong, ar tylli ki thyrnia injek bad ka pisa kaba long 1736 tyngka. Ki pulit ki la register case pyrshah ïa une uba la shah kem bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat.